Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U Vice President jong ka North Eastern Hill University Students Union, u samla Estherson Sohtun, u la shah ktah kti bad shah shoh ha ki briew ki bym dei ki trai jylla kiba leh kmen Holi hajan ka pung kaba don ha phyllaw jong skul bah NEHU Shillong ha ka 25 tarik Lber 2024. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la dep leh ïa ka medical check-up ha Civil Hospital Shillong, une u nongïalam jong ka NEHUSU u la ïathuh katba u dang leit kren ïa ki samla pule ka NEHU kiba ïaleh kmen Holi, u la lap ba ki don ruh kiwei pat ki bym dei ki samla kiba pule ha ka skul bah NEHU kiba ïashim bynta lang ha kane ka jingleh kmen. Mar kumta hi u la khot ïa ki security kiba ju ap pahara ha NEHU ban phah mih noh ïa ki na ka phyllaw jong kane ka skul bah. Shuh shuh u la ïathuh katba u dang pyrshang ban ïakren, uwei u nongïalam jong ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad uba la tip kyrteng kum u Kaili Singh u la sdang ban wad daw pyrshah ïa u samla Estherson. Katba arngut kiwei pat kiba la tip kyrteng kum u Amit Dhrupati bad u Anu Bhapande ki la shoh bad patar ruh ïa ka sopti haduh ba kan da kad. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, une u nongïalam jong ka NEHUSU u la leit ban ujor mar mar da ka ejahar sha ki pulit jong ka Mawkynrew Outpost halor kane ka jingjia. Ka jia 12 shiteng to. Te nga sah beit NEHU. Nga dei tang u vice president jong ka NEHU, NEHUSU. Te mynstep ngi kei ta u khun nonghikai. Ki nonghikai jong ngi. Te nga leit kai namar ka dei ka Holi jong ki. Nga leit wish ïa ki. Te da dep mynta nga wan. Nga wan ki don ki khynnah ba ïalum hapoh, hani hapoh Lakeside. Te ngi leit peit, ta ka don kawei ka banner ba thoh hangto ba ki celebrate. Te ngim don problem ïa ka jing celebrate Holi jong no re jong no. Kata te ka dei hi ka, ka dei ka secular countries bad ka NEHU ruh ki bun ki communities lane ki niam kiba pher pher. Jingleh niam jong no jong no ym ju pyrshah. Hynrei haba ngi leit ngi peit pat hato ki don katto katne ngut kiba ym shym la dei ki khynnah NEHU. Khamtam ki dei ki don katto katne ngut kiba dei ki nongïalam jong ka ABVP. Te ngi kham leit da ka bor shisha. Ngi khot ïa ki security in charge, i jong Bah Nongrang, nangta ïa security. Ngi khot ïa ki ban leit ïakren ïa ki ba kin leit nangta. Ba nai wan leh politics ha NEHU lyngba kine ki festival. Te ngi leit ïakren, ha ka por ba ïakren te u ong kynsan ban ba ki Khasi ki pyrshah ïa ka Holi. Ki ong ba ki kwah ban shna issue ha jingïapher jaitbynriew Khasi bad kine ki ban rithor. Te hangta ki don kiba ong ban ring video, tang nga ban ong ban ring video ngam kwah re ban escalate ïa kane ka issue, nga shim nga knieh ïa ka mobile jong uta u khynnah. Hadien ba knieh ïa kata ka mobile ki attack ïa nga. Nga ha ka jing attack jong ngi nga defend ïa lade. Te ki bok ïa nga, ki bok da katu kaba ki shat dang ha kti. Peit kane ka kti ruh la maw. Te nga ruh nga ïada, nga hap ban ïada lade. Ym dei re ba kiba shu wan nabar kin shu leh khain shane, nga hap ban ïada lade. Te ka don ka jingïakhlai shato hapdeng jong nga bad kito ki nongïalam ABVP ngi hi ngan ong kiba na NEHU. Te ngi la ong beit ïa ki ba long nai kiba na NEHU ngim don problem re ïa ki khynnah ba na NEHU. Baroh lah ban celebrate, ba celebrate Eid, ba celebrate kano kano ka jait leh niam, jingleh niam, hynrei ki briew hi kiba wan nabar ba kwah ban shna politics ïa kaei kaei ha NEHU, ngin ym shah re da lei lei. Te na kata ka daw ngi kham leit re da ka bor ban shu leit ban shu ong eh stop. Ngi kham pynsngew haduh mynta ruh ki dang ïa shad, ki dang ïa lehkai ki khynnah. Hynrei ngi leit ban ïakren bad ki security hi, ngi ong ba dei ban phah noh ïa kine ki khynnah bym dei na NEHU. Ïoh ka jia ka jingkulmar namar kumba phi la tip hi ba ha kato ka sngi na ka daw ka jingpynsangeh ïa ka seminar hapoh Hindi department ka la don ka jingwan katto katne ki briew ba nabar. Ngim tip mano ba wan. Ngim tip re, hynrei ki don kiba ong ba ki target ïa u General Secretary jong ngi, ïa u finance jong ngi, kiba don ha ka kynhun sngewbha. Te ngi la ong lypa ïa ka AB ruh. Ngam tip re ki ïoh permission ne kim ïoh te. Lashai ngin try ngin sa ïatip shai ba ki ïoh ne kim ïoh ban organize. Ban ïa shad ban ïa kmen ngim don problem. Hynrei long ban organize kino kino ki kynhun kiba nabar ba kin wan leh trai, leh trai ne ha ka ri ka muluk jong ngi ngim ai luid. Tang kata hi. ngim lah mo ban tip hynrei ka jingwan jong ki, ki rung, ki pynsngewtynnat mo ïa ki shu ak pynsngewtynnat ïa ngi da kaba kren shaphang ka modern Indian language, shaphang ktien Khasi, shaphang ktien Jaiñtia. Hooid, hynrei ngi ngim pyrshah ïa kano kano seminar, ngi ong na ka NEHUSU ngim pyrshah ïa kano kano seminar. Hynrei kumba la leit mynta ka sngi ki don kiba leit na ka HYC Mawlai, ki pyrshah ïa ka jingwan jong kata ka RSS. Te ngam da tip bha re ma nga, namar ngam long ngam da don idea, hynrei ka don kaei re kaei sha lyndet te. Ba ka jingleit jong nga ka long ba nga leit ban peit ïa ka khynnah namar da long kano kano program ngi shait leit ban peit ïa ka don ka jingthut ka jingbuna. Te ngi shu leit tang na kata hi ka motive jong nga ba ka jingleit shata ruh. Ïa nga, nga leh nga shu leit shito ki la ïa ber rong ei ei. Te ngam don problem ba ki ber rong. Te ki ber rong ei ei ngam don problem ba ki ber rong khynnah. Te ngan sangeh kumno kam ïahap hi rong. Te hynrei ka jingeh jong ki pat ki la tar noh ka sopti ei ei ruh. Peit shito shadien ruh ki la scratch. Ka la don ka jing scratch shadien. Mut kine ba kit lang bad kine. Ki dei ba ki shu ïada, ki dei paralok jong nga na department jong nga, ki shu ïada ïa nga, ki pynïakhlad te. Te ngi mar shen dep mynta Bramdror ngi phet sha police station ban leit complain namar ngi hap ban leit hi sha ka aiñ. Te ngim kwah re kum kine ki jingjia ban jia. Te ngi leit beit sha ka aiñ, ngi leit beit shapoh police outpost Mawkyrwat, ngi leit ban ai ka. Mut la dep ujor re ja. Hooid, nga la dep ujor, nga la leit ban ujor shatei. Te tang kata hi ngi khlem, ngim tip re ki kem ne kim kem ïa ki. FIR nga file namar ba ka jingshisha ka dei ban kut tang ka jingïakren bad ki security bad ngi. Hynrei ka jingprovoke jong u Kamlesh Singh, nongïalam ka ABVP, ka jingprovoke jong u ba u mut ba u ong shim shim ring kane ka video, kren da ka ktien Hindi. Ong shim shim ring video ba ki don long ki, kine kim ai celebrate ïa ngi ka Holi. Tang kata hi. Nangta kaba ar ka dei ïa u Amit Tripathi. Uba mut ban, uba bok ïa nga, lane ba u attack ïa nga. Kaba lai, Anubhav Pandey. Uta ruh kumjuh hi.